Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video ngan batai ïa ka jingphohsniew kaba phi la phohsniew bad phi la ïathuh ïa nga ba phi la phohsniew ba phi don ha kata ka jingïaseng duwai. Bad kiba bun ki briew phi ïadon lang ha kata ka jingïaseng duwai. Bad phi la ïohsngew tang marwei ïa kata ka lyer kaba beh jai jai. Bad phi la ïohsngew ruh ba ka wan kata ka sur kaba ong ba duwai ba kiwei ruh kin ïohsngew lem. Kin ïohsngew lang ïa kata ka lyer kaba jai jai kaba beh ha phi. Bad ha kata ka por phi ïathuh ba ha ki lyngngoh kti ki jong phi, phi ïohi ïa u nombar uba thoh 144 bad la thoh ruh da ka rong kaba saw. Te nga la pynshitom khyndiat ba ngan leh ïa kane ka video na ka bynta ka jong phi. Te kane ka jingphohsniew ka jong phi ka dei kaba wan na U Trai. Te shim khia ïa ka, wat nym shu sngap ba nga la batai, wat nym sngewhun ba nga la batai da ka jingïalam bastad ka jong U Trai. Te hynrei phi hap ban shim khia ruh ïa ka jingmut jong kane ka jingphohsniew bad phi hap ban pyntreikam khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Te ka jingmut jong kane ka jingphohsniew kaba phi la phohsniew ba kata ka jingïaseng duwai phi la ïohsngew ïa kata ka jingbeh jai jai ka lyer. Kato ka jingbeh jai jai ka lyer ka dei ka jingbeh jai jai ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Namar ba phi la sdang ban shakri ïa U Trai, ka lyer U Mynsiem Bakhuid ka sdang ban beh sha phi. Phi sdang ban wad ïa kiei kiei kiba haneng. Phi sdang sngewtynnat ban shong ha ki kjat ki jong U Trai. Te hynrei ha kita kiwei kam shym don kum kata. Bad ka bun bha ka jia ha ki balang kiba pher bapher, ka long kumta, ki bun bha kiba poi shapoh ka jingïaseng, hynrei don tang khyndiat pat kita kiba don ïa ka lyer ka jong U Mynsiem Bakhuid, kita kiba leit shapoh ïing mane da kata ka mynsiem kaba shisha, da kata ka dohnud kaba shisha, da kata ka jingshakri kaba shisha. Te U Blei u kyntu ha phi ba phi dei ban duwai na ka bynta kito kiba shu leit jingïaseng tang ban shu pyndep ïa ka niam ka rukom ba ki la leit shapoh ïing mane, hynrei phi hap ban duwai na ka bynta ka jong ki bad ym tang ba phin duwai ruh, hynrei phi hap ruh ban kren ïa ki haba phi ïohi ba ki ïaid bakla na ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ki ba kin ïaid. Phim dei ban hun ba phi la ïoh ma phi ïa U Mynsiem Bakhuid, hynrei phi dei ban kwah ruh ba kiwei ruh kin ïoh lang ïa u juh U Mynsiem jong U Blei ban wad ïa kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba haneng, khnang ba ka balang kan ym roi tang ha ka doh, kan ym roi tang ha ka jingbun briew, hynrei kin roi ha ka jinglong mynsiem bad kin lait na ki jingsniew, ki jingthala ha kane ka pyrthei. Phi hap ban shim khia ïa kane ba phin duwai. Phim dei ba phin shu hun ban shu shakri ïa U Blei marwei lane phin mad jingkyrkhu, phin mad ïa U Mynsiem Bakhuid tang marwei. Phi hap ban shim khia, U Blei u la jied ïa phi ba phin duwai lem na ka bynta ka jong ki. Kato ka nombar kaba 144 ka mut ka dei kaba kynja mynsiem. Ka jingmut jong kato ka kren ïa ki 12 ngut ki apostol, ka jingroi kaba lada phi multiply 12 into 12 kan mih 144. Ka dei kata kaba U Blei u la phah ïa ki synran ki jong u, ka mut ban pynroi ïa ka hima ka jong U Blei. Te U Blei u la jied ïa phi kumba u jied ïa ki 12 ngut ki synran, na ki 12 ngut ki synran la roi ka balang Khristan haduh katne, kat ka jingshah pynïap ïa ki Khristan, hynrei kat nang pynïap katta la nang roi ka jinglong Khristan hapoh kane ka pyrthei hi baroh kawei. Ka rong saw ka kren ïa ka ding, ka mut ai ba ngin long ki Khristan kiba dap da ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ba ngin pynroi ïa ka jinglong mynsiem. Haba phi don ki paralok, ai ba ka jinglong kaba riewblei ka jong phi kan ïa bit lang sha ki, kumba nga don kine kiba trei bad nga, nga la hikai ïa ki bad ki ruh ki la long kum nga. Kumba nga ju hikai ba ki briew haba ki wan shim umphniang nangne, nga ju hikai ïa ki barabor ba kin pule Baibl, kin duwai bad kin rwai bha, bad ïa kito kiba trei bad nga ruh nga la hikai ba kin leh kumta. Ka mut la mih bijli biang kumba nga, ar ngut lai ngut, sa na ito ruh la nang mih, ka mut la pynroi te. U Blei da lade um wan sha kane ka pyrthei, hynrei da ka bor ka jong u, u la pyndonkam ïa ngi ba ngin long kita ki nongphla ïa ka kyrteng ka jong u, ba ngi dei ruh ban roi. Te U Blei u la jied ïa phi kong ba phin duwai na ka bynta kiwei, ba phin pynroi ïa ka hima ka jong U Blei. Namar kata phi hap ban shim khia ïa kane, bad ai ngi baroh haba ngi long Khristan, ngin ym shu hun tang ba ngin long Khristan, hynrei ai ka lyer U Mynsiem Bakhuid kan beh sha ngi. Bad haba U Mynsiem Bakhuid u beh sha ngi, ngin lah ban beh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei baroh khoit, hynrei ngin lah ban leh kiei kiei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai. Te don kiba sngewthuh bakla haba ong ban shakri U Trai, haba ong nai beh ïa ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ki don kiba sngewthuh bakla, kiba wat tang ban tei ka ïing ka sem ruh ki sngew ba ka long pop, hynrei kam long ka pop. Katba ngi dang im hangne ha pyrthei, lada ngi don ki ïing ki sem, ngin shong ha kata ka ïing da ka jingsngewkmen kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, kam long kaba bakla. Ngi don ka kali ba ngin leit jingleit, kam long kaba bakla. Khamtam ha ka sngi U Trai phi leit jingïaseng sha jngai, phin ïa ïoh kali kamai na ei? Lada U Blei u kyrkhu ïa phi, phi don ka kali kaei kaei, tang ba ngim dei kein ba ngin sngew sarong, lane ngim dei ba ngin buh ïa ka spah ha khmat, hynrei ngin buh kein ïa U Blei. Namar teng teng haba nga hikai palat shaphang ka ktien ka jong U Blei, teng teng ki briew ki sngewthuh bakla ruh ba ym long shuh ban shong kali, hap ïa ïaid da kjat, ym long shuh ban ïa shong ki ïing maw, ngi hap ïa shong da ki ïing phlang. Hynrei kam long kumta, kam dei kumta. Ka shong ka mon jong phi, phi kwah ban tei da ki ïing phlang, kata ka shong ka mon jong phi. Phi kwah ban shna ka ïing maw lane ka ïing tin, ym lei lei, hynrei ngim dei te ban buh ïa ka spah ha khmat, ngi dei ban buh ïa U Blei ha khmat. Haba ngi phong ki jaiñ ki nep kiba itynnad kiba bha, da ka jingkmen ngin phong, ngin ym phong da ka jingsngew sarong, hynrei da ka jingkmen balei? Ba U Blei u la kyrkhu kein ïa ngi. Haba ngi bam ki jingbam kiei kiei, ngi bam ki jingbam kiba tei. Ngim ym bam ki, ngim ym bam ki kwai, ki khaini, ki biri, ki sigret, kumta ter ter. Hynrei ngi bam ki jingbam kiba tei, kam long kaba bakla. U Blei u la kyrkhu ïa ka mariang, u la ai ki soh ki pai. Ngi lah ba ngin bam sngewbha katba ngi mon, namar U Blei u la ai sngewbha ïa ngi, tang ba ngim dei ba ngin bam lalot. Ngi dei ban bam ha kata ka rukom kaba ngi dei ban bam. Ym dei re ba ngi la shakri U Trai, ka mut ngin ym ïa bam ja shuh re, ngin shu ïa pule beit tang ka Baibl. Kam dei kumta. U Blei u la ai sngewbha ïa ngi, ngin nang kein ban pyndonkam ïa ka jingai sngewbha ka jong U Blei. Ngim dei ban sngewthuh bakla haba nga ong ngin ym wad ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Ngim dei ban sngewthuh bakla ba ym long ban thied kali, ym long ban shna ïing, ym long ban thied ki jaiñ kiba rem. Haba U Blei u la kyrkhu, phi lah ban phong don burom, phong don akor, phong da ka jingkmen, kam long kaba bakla. Tang ba ngim ju dei kein ba ngin sngew sarong lane ba ngin ibeiñ ïa kita kiwei pat. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.